Hello, viewers or subscribers. Welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Kani ke jing ong ba ke jing penyap ila de om dan jing map shu akhmat jong play da pendu jing kemen ye gibriu ba kim dei shu ban duai na ta kitu kimen siam kede ke ek ba ka imlang ka sarang kam nak ban pliang ba ublei uso si thang hanre tongin bi sharpan kani pa ka pendu jing kemen ye ki kristan ba kinum duai shu na maladang ila tip ba ublei udang map kan mentoy ayu bangin duai na marangi tip ba ublei umap adang ila tip ba ublei unumap shu kan mentoy ayu bangin duai na mar ublei unumap shu kan mentoy shu ke jing duai tak ada ublei aya kene ka bor na mar ukwa ba ngi de ban duai na ta kimen sim kemala klat no badan kami ka jing duai ke jungi Wat nam yeso tu bakla perlo. Nakaleng kajonga omdei banga bishar ya ka pop jono jono. Namar ngamdei unong bishar. Nga ibe ha ublei ubadai unong bishar uba klitam. Ba un bishar nga bad ba un bishar ki weru. Nre nga syukren ya kine ki eke baro komang omentan ba ngam kwa baka terut ka smer. Baki kam sniu. Ken kharoi hakane ka jalaba i jungi. Ngam kwa le thma. Banyasyun bat upardo parsna majong. Namar nga Kenya u ba Ronald Jun khathamau kumu parajunga. Namar habanga pece u nga i udang kham khna bnenga. Hello bro ki baju kersan bhai ya kan ka YouTube channel ka junga. Nengkanu chape ngai ku blai phi baro ki parlok ki blai ki no kersan ki junga. Ngai ku blai ru i kitu ki baju persha ki baju kentho bat ki baju keren ben jangan ka por skbor. Ngai ku blai ban ngapdi yang subhai phi baro sya kan ka video. Te hakan ka video ngan pensai namar kidon kato katne ki nong pensit ki ong hapdeng katma Iran ki katma u Jupiter Links bat u Ronald Jun kharthang mau yakini ki gentian lakren da ki kato katne ki nong pensit hapdeng ka jing reacts ka jonga ya ka jingkren jong u Ronald Jun kharthang mau namar ba u kren percaya nga te haba mau ukuran persyak te na kalian kajonga nga haban reacts nomar ukwa ya kajing pensai nga haban reacts nga haban jubab nrei kine kino pensitpat ki omen ban hapdeng kathma Iran ki kathma u Jupiter Links bat u Ronald Jun kharthang mau te kajing ong kajong phi te na kalian kajonga ngam sngau ya hap ngam sngau tanat namar na kalian kajonga ngam kwa banele thma bad upardo parsna majong ngam kwa banele thma banyasyun bad upardo parsna majong namar nga Kenya u ba Ronald Jun khathamau kumu parajunga namar habanga pece u nga i udang kham khna bnenga te nga Kenya u kumu paralajong kumta ngam kwa banele thma ngam kwa banyasyun bad u Ronald Jun khathamau kumta kajing keren kajunga kalong kum ban pensai ban penso thu yu te na kalian kajong uru ulah keren nga sngau dehi ya kijing keren jong uru re na kalian kajunga kum u hinmen nga sngau kum u hinmen te nga pensai u nga penso thu yu link ba kato ka video ka mangala deploy te ban ong ba ki kathmau Jupiter Links bat u Ronald Jun khathang mau te na kaleng kajunga ngam sutanat bat ngam priang ka jung ong jong phi namar ma phi de tang ki nong pensit ki nong komen lamwer nga ong kumta namar na kaleng kajunga ngam kwa banele thma banasyun bat u pardo prasna majong lada de bat u pardo prasna majong bat u para khasila jong bat kiwe ki jaj benreuru ngam kwa banele thma tang lada kiwan hirtma yang ate na kalian kajonga nga haban defense nga haban yada yala di namar ka self defense ya ubro barang i jala dete ka donbet namar na kalian kajonga nga i jala de nga i hadu kata ta yala di kumta ngam kwa bakiwe kinwan penyap yang kinwan hirtma yang lada ngam i jala dete ngala penyap kuma penyap kito ki bro ki penyap yala de kan Tarang am i jala de ngala penyap kemah penyap utu brodar. Nre nga i jala de nga safety ngublay. Kumta lada don menu bawan penyap yang
bawan hier thmanga ngahaban yada kat ibor ibalae kat bangalae te ngayada be te nakalian kajonga ngalayu ibiang ya kajing kren jong u Ronald Jun kharthang mau haka bakila don kiba share nga te ngalayu ibiang uong ba nga bishar ya kapop jong kiwe nga bishar kiwe te nakalian kajonga lengba kaneka video nga pensai ba ngamdai unong bishar ngam bishar ya kapop jong kiwe hinre nga Ukraine ya ka kabalak pau tengkren ya ka jing snow kabalak pau tengkren haba lapau haki kubor haba labana hangne hari kasi jongi te kumba kiwe ki kren mangaru ngahaban kren namar ban susngap te ngam sungaw laksya namar yaki isu ki bakta yaka long bro man bro yaki isu ki bakta yaka jing im jong ki bro na kalian kajonga ngam laksya takada masa keren balai nga keren yakini ki baro kalong bagakwa ban manra yaka jing bah haka imlang salang haka society bat haka rihi bar kawe ngam kwa bandon ka jing snu ka conflicts ka clash ngam kwa bandon ki war tane ki thma yakwa bandon bet daka jing suk haka perthai de na kene kadaw na kene kajonga ngam kwa bandon ya ka terut ka smer ka jing penya belade lane ka jing penya bikiwe lane ki no ki kamsnu ngam kwa takadaw masa keren ya kini ki baro te na kalen kajonga kumanga ong ba ngam dai unong bishar ndrenga keren ya ki bala pau ting kren ya ki jing snu ki bala pau te na kalen kajonga ngam set ngakren me thar bat ngam don jing musneu hiru ban le sneu kiwe ndrei ngakren me thar namar khnang ba ki pajba kin sotu ya ka jing koridor jong ka jing im ka jungi ya ka jing koridor jong ka met ka jungi ngam kwa ba ki breu jungi kin penya belade da ka basdin fasila ne da ka ba no yap lane da ka bale da ki we ki jaj da ka ba di dawairu ngam kwa bakin penya belade takada ngasa keren ya ka toka video ya ka ba nga ong ba ka jing penya belade kalong ka pop ka bakraw de na kane ka dawen na kaleng ka jonga ngam kwa baki bro jongi kin penya belade kum tang sa keren ya ka toka video ndrei ki don pat ki bo ong ya nga ba nga bishar ya ki we ngam bishar mga namar yala deru ngam dai unong bishar takadaw ngam bishar ya kiwe ndrenga Ukraine kumba kiwe ru ki kren lada kren kiwe telo lada kren mangate umlong kata te kamla banlong haka reason syapat ba kum harin dia namar kadon ka artikel 19 clause 1 clause a kabasya ini bangin kren ya kino ki jingso kie haka imlang salang habang aso kie te ngakwa banon ra jing haka imlang salang te ngakren kanang baki pajba kene syai kene sotu wat nom ya sotu bakla perlo na kaleng kajonga omdei banga bishar ya ka pop jono namar ngamdei unong bishar nga ibe ha ublei ubadai unong bishar uba klitam ba un bishar nga ba un bishar ki weru ndrenga Ukraine ya kine ki baro kumang omentan ba ngam kwa baka terut ka smer baki kamsniu ken kharoi hakane ka jalaba i jungi nga i jaga jaj benreu nga i ja phi baro namar ngamdei utau riu sneu banga mut sneu banga ngamut ban penjot ya phi lane yanono ndaya kwa ban wanra ya kata ka bahakamiat ya kata ka syong skan te kajing persa jonga kalong kumne de nga chuong ya phi jaj ba pilapet ya ka video te nga kwa ban pule kato katne ki dekhot naka Bible khnang ba phin skem jimut khnang ba phin nomdon kata ka jingkut jingmut kata ka jing sosi lane kata ka jingdu mensim
ngan pule ya kini ki dekhot naka ketin kajung bulai lani naka Bible ngan pule naka gospel kajung Matius ngan pule naka gospel jung Matius kalenong ka ba arpunreu ka dekhot ka ba sopway sngap ki ketin ki bong kumne to sarai to dwairu ba phin omlet chapo kajung bunsoy kamen sim sisa ka smart hnre ka do ka tlot hangne phlai usngau ka ong to sarai to dwairu ba phin omlet chapo kajung bunsoy kamen sim sisa ka smart hnre ka do ka tlot ngide ban sarai ublai ngide ban dwai ublai khnang banginom ngop hapo kajung bunsoy hoi kamen sim jungi kathang sisa kamen sim jungi ka kwa ban imha hnre ka do bat ka tlot kumta kadon kamengi bangin ngech khami ublai bangin shani ublai daga bangi dwai daga bangi pule ka ketin kajung bulai daga bangi ngech khami ublai ngimdei ban saya lamba kala hanu ngimdei ban du jengkermen lada ngi duk ngi jenjar ngi syam sosat bat watla ngilale yaki kampap kamsang yaki kamsreu bahar harkom ngidei ban dwai ubulai ngidei ban klan ka bumut ngimdei shu ban le yaki kamsneu lada pidei ki ban le yaki kamsneu phimdei ban ong ba ubulai unom mapshu ubulai umabet lada pipan map komuto dakat uba lale yaki kamsneu bahar harkom yaki kamsneu ke basirkai uto dakat uba sa nakna ringkat ban uji sude tu wei uto wei de hot ukran ben uji su wong kat ukun jung bulai balai mem hier no nakatoka dingna balai men mem pen email de wong kumta uto wei dakat ukran ben uji su urki ben uji su wat lai la deru udon halor ka dingna ndrei uto wei dakat pat uong uji su une udai buru bahok balai ken usa sanarna kumangi de hoy ken ngi de ki rodakat ki runar ki balale ki kamsneu ki basirkai balai ye khunung balai ye une buru bahok ki sanarna uong ye ujisu uong lada melapoi haka hima jong bulai sakan maulem nga bat ujisu ula ong ya utau runar namar ba ula kalaka bamut ula dwai ublai ula panmap ublai ujisu ula ong ya utau runar radu mentakasngi men long lembat nga haka paradise wat haka klip mat keba unsayap no nrei utau runar u panmap ublai u khot kerpat ublai u kalaka bamut kumta ublai umap ya runar bat ujo ban letlang bat ujisu haka hima ka ublai kumta lada physiam kino ki jing sosat kino ki jing kordet kino ki jing e bat lada pilale iki kamsneu wat nom du jingkermen wat nom ngop haka jing bensoy wat ju punya belade nrei to dwai to sarai ya ublai khnang ba phnam ngop haka jing bensoy khnang ba phnam ngop haka buithap jung soitan namar usoitan upun soingi bangin penya belade nrei kajing penya belade kalau ngapop ko kraw ya ka ba katkum kajing ong jongki nongelam palang ki ju ong nak por ba kajing penya belade kalau ngapop ko kraw bat ublai unam la siban map te ladangi pensiono rim katkum kaktin kajung ublai lane katkum ka Bible kalau syakum ta nrei habang keren ya katoka video kidon bat kibas ngomong kiboong banga bisyar kiwe omdei banga bisyar kiwe nrei nga keren ya kabala pau ting keren nga keren ya kabala pau hagi kubor naklen kajunga ngam kwa baki berujungi kit prinya belade kumta ngala keren ya katoka video phimdei ban satu bakla phimdei ban ong banga bisyar kiwe ngam bisyar kiwe nga i haga jing bisyar ni ubulai namar ubulai udai unong bisyar ubah klitam umdai judge na Supreme Court na High Court utau unong bisyar bakli nrei udai ublai unsa bisyar nga unsa bisyar ya phi bat unsa bisyar ya baro ibasyong hangnes la pertei te ngan pule
sa yakawe kada khot na ka ktin ka jung blai sapule naka sithi ka jung Paul saki Thessaloni sapule naka sithi ka ban kong jung Paul saki Thessaloni kalanong ka basan ka khot ka ba khat nyau ter hadu ka ba arpwe sngap yakineki kentien to duai klem da put haka ek ai baro to phin ai ka jingu namar ka neken ka long ka mon ublei ha u Chris Jisu shapi wat penlipno ya umensim wat nyoben yaki jingetulpa dabishar yaki ek ai baro batskem yakata kababa kumta playosngau yakinegi kentien kibanga pule nakane ka sithi kaban kong jong u Paul saki Thessaloni hangne ek ong to dwai klem da put gidan kaman dwai kumbanga pule mne haka gospel jong u Matthias kong to dwai khnang ba phinam ngop haki jing joy te hakane ka sithi ka jong Paul siki Thessaloni ru kong to dwai klem da put ngide ban dwai lenter ngide ban penne ka jing dwai ha ka e baro to phin ai ka jingu ngide ban ai kata ka jingu ka jing sakri yu bulai ngide ban sakri ngide ban pendon buram yu bulai ngide ban kenmau yu bulai namar kane ken ka long ka mon ublei ha Chris Jisu shapi namar kane ka long ka mon jong ublei ha u Chris Jisu kumta ka wan sasangi ha ka por jong Jisuru u Jisu hikai de yaki pajba bangi de ban dwai bangi de ban yai dwai ublei nyim de ban sangi ka jing dwai re ngi de ban yai dwai ublei khnang bang nginom ngop haki jing bunchoy wat penlipno yu mensim wat nyoben yaki jinget hulpa hangne kong wat penlipno yu mensim hangne ka theo yu mensim khuj namar hakat donut jungi lara mangi ngi im rublei ngi im baha ngi ting buram ublei ngi ngesh kham ublei u mensim jung ublei lane u mensim khuj u chong hapo ka donut ka mensim ka jungi hangne la tho wat penlipno yu mensim wat nyoben yaki nonge thulpa kumba la ong kinonge thulpa nyimdai ban nyoben nyimdai ban persha nreng ngi ban but katkum kibala tho haka ktin ga jung blai lane haka Bible hangne la ong susu da bishar yaki eki baro batskem yakata kababha deban bishar yaki eki baro la kalong kababha lane kalong kabasniu nrei ya kababha ngi deban priang ngi deban sim ya kababha batskem ya kababha ya kabasniu bat ngi deban kentat ken kalong kumta te haba phi pet yaki video ki jongaru da pensong nie da perkhat puson da sngabha ya ki badai to sim ya ki bom dai pat sakentat ken namar hakajing long breu te umlaban biang na kaliang ka jonga ngamlaban biang hakajing long breu reng ong phi haba phi pet ki video jonga da pet bha da pensong rim bha da perkhat puson ya ki badai to priang ki bom dai pat to kentat namar hakajing long breu ngamlaban biang te perlok philai usngau ya kine ki the khot na ka Bible te haswa bangan penkut ya ka video ngakwa ban pule sa ya ka kitab ka baar jung Moses ka kitab Exodus kala nong ka baar phau ka khot ka ba khatlai hangne ka tho men om panyap dei ban kan mau ya kane ka khot dei ban ting buram bulai nyim dei ban shifting ya kusut lane ya ki rusno ya kino kinong pentrim reng dei ban shifting bulai hangne la tho men om panyap ngi dei ban kongu kat kom katin jumblai nyim dei ban panyap ya de nyim dei ru ban panyap ikiwe khamtam ya dehi
Namar ladangi penyap lade kamut ngim ichu ke nyalade. Kamet kamensim dengi. Kade ka jingsyong jung mensim akut. Kumta ladangi penyap no yalade te. Kalong bangim ichu ke nyalade. Hanela tho menam penyap. Deban bat ya kakular hapok ka jingim ka jungi. Ya kine kibala tho haka Bible. Ngim dai ban pen namar kane kadkhot ka khatlai kade ka we na kishpau hukum te ka jing penyap yalade kalong ka pop ka kraw na ki kraw tam namar ladangi le ya kiwe ki pop ladangi kala ka bamut ladangi pan map ublai urang map henre ladangi penyap yalade kumno shu ublai un map ini haba yalade ngila penyap te lada phi dawai ublai hakapur ba swa ba phin penyap yalade ngam thrai ngam nget ba ublai un sha un pediang ladangi penyap lade ngam nget ubre ba penyap lade dai shu semblai nrei uladai sem ksut uksut ken ba kemen bangin penyap lade nrei ublai te em kwa ingi bangin penyap lade kumta ngan pule sa naka sithi kaban kong jong pol sikinong koren kalnong kaban riu kada khot ka khat khandai bat ka arpho iktin ki bong kumni hato phimtip bakata ka met jongphi kalong ka yingchong mensim bakhut uba hapo jongphi ya uba playo no blai bat ba phimlong ki jonghi namara thit no yapi daka dorba te namar kata to pendan buromi ublai hakamet bat hakamen sim jongphi ki balong ki jong ublai pilai usnga wikini ki kentien kamet jungi kade kai jingshong jong mensim bakhut uba don hapo jungi ya uba ngilayo no ublai kamet jungi kade ka jingshong jong mensim bakhut kamet jungi kalong ka koridor pha hangne la tho ba la thit no yangi daka dorba kumta kamet jungi kamensim jungi kade ka koridor hadu kata kata haka bala thit no daka dorba tena mar kata to penan burami bulai hakamet bat hakamensim jungi ngiremen pendon burami bulai hakamet bat hakamensim jungi ladangi penyap yalade kamut ngila isi ken ya mensim akhut ubadai mensim jung blai namar hapo ka dono dungi hagamet ka dungi lada mangi nges kham ublai ni chane ublai ni ting burom ublai ni e ublai udon mensim akhut hanela tho ba ka met dungi kadai ka yingchong jung mensim akhut kumta ladangi penyap yalade te long kemangal isi ken mensim akhut kan mau ba lathit no yangi daka dorba kamet dungi kalau ka koridor hadu kata-kata ni deban pendon buromi ublai hakamet bat hakamen sim dungi te parlok tangkat ne khublai sibun khublai sajarngu ngan sai siam biang hai kwe patki video